Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Hagabedai bat ki Khubor na kimat tuinja phashwash ki Khubor na Jylla. Hadin lai benai tam baula shong ha along way na ki noyalam ka Khasi Students Union babat kumu Assistant Finance Secretary u samla ostarnik marbanyang ulalat jamin ha kamit khandai tarik Nailar arjar apsa. Usamla ostarnik marbanyang ula syakem ha ki pulit ha benai yong arjar apsa halor gaji syak keno bau don ketilang ha gaji syak penyap jong ki armut ki brio ha benai yong ha ka shnong ichamati. Yau samla ostarnik marbanyang lapidang burom na kinoy lam bahakmat joga KSU kat bau dangmi na along jong ka Shillong District Jail. Kaharijan Panchayat Committee kalapan por khatdo sa khatsan sngi na ka Sarkar Jylla banya penbet ha ka bedai baka jingpen kan riat no ya ki lai spa sau ko arthali ki long yeng na tham yau molong. Ya kanila pentip daw sembut Menteri Rangba ka Sarkar Jylla uba sngyaw balang dhar uba pedru ya ketenat penroi sor hadian balawai ka jingalang bat kinoyalam jong Kaharijan Panchayat Committee ha ka shpotrik unai Nailar arajar apsa. Ubat dhar ula ongru ba kani kandai ka jing ai por ka bakhatdu jong ka Sarkar ya Kaharijan Panchayat Committee bat ba ka Sarkar ru kanun pediang syuk lara kani ka committee kan pan por biang sashiwat hadian kani banshim yakrai. Komisi benta ka jingra ke ya ka jinga linti ka bash postnam jong ka Neutral Youth Council Maulai Circle ha ka shpotari ku Nailar arjar apsaw kalapen long ya ka jinga pat ba ban persha ya ka jingjelai jong drok ha ka ni ka Jylla ubala so thiet om tang hanong ba Shillong henry wat shakiwe ki district jong ka Jylla. Ha jinga pat ba ka belas dang na ka school basic na Maulai Mangkwar bat kebalapan kut hamaran he Maulai Port Muri laya shimbenta lagi kena school bat kino hikai jong school beper ki badan hapo ka Jyli jong ka Shnong Maulai kan thop ru ya kino yalam Shnong bat riu pat ba jong ka Shnong Maulai ki record ka ki HYC ki pulit jong ka Maulai Police Station bat kiwe kum ka jingbut dien ya ka jing ai por ba shi banai jong Menteri ketenat kampo yeng kari u Amit Shah ki shpotli ki Autonomous District Council ha ka jingalang ka baning kong ka bala long hanong ba Shillong ha ka shpotrik Nailar arjar apsaw ki la thau da ka committee ban ya kren ya ki jing jong ki jaj ban riu lom ki bashong basa ha ki Jylla jong ka than chatai lam ni jong kari India. Ki Chief Executive Member jong ki shpotli ki Autonomous District Council ki bala poi sha ka ni ka jingalang ki kin thop na ka KHADC ka GHADC ka GHADC ka Borderland Territorial Council, ka Tripura Tribal Area Autonomous District Council, ka Karbi Anglong Hills Autonomous District Council, ka North Kachar Hills, ka Dalai Hills, ka Mara Hills, bat ka Chakma Hills Autonomous District Council. U Pradyot Deb Barma u badai u chairman jong ka Tipra Motha Party u lapen pau ba ka Sarkar India ka dai banyada ya ki pat riulum trairi jong ka than chitai lam mi na ka jingrum kerthep bat ka jingwan rum bean jong ki minder na kari Bangladesh ka badang don menta padang ka jinga ki ka bujur ha ka jinga kran bat ki lat Pyrthei Khubor u Pradyot u la ong ba ka Sarkar India ka dai ban nyo market jo ya ki bri ki bashong basa hapo upur usam jong kari India da ka ba airu ya ka hok halor ka khandau ka siap bat kum juru ya ka yo ka kon Hapadang ka jingther jong labba u bujur ki noya lambat ki dukhot jong ka Khasi Students Union South Semper Circle ka Lauba Border Area Circle bat ka Balat Circle da ka jingkershan lang jong ka KSU Southwest Khasi Hills District Unit ha ka shpotrik Nailar arjar apsaw ki lapen long da ka jinga shong ka lan mungor ha yo Mausan Ram East Khasi Hills District Bandawa ya ka Sarkar bakan kintiu kerdan Civil Subdivision ya ka Mausan Ram Community and Rural Development Block kebalakin jo minta syakahan riu po ars nem kenti.
Kajingdawa ban kentio shaka kerdan civil subdivision kam dei show kajingdawa ka bathamai henrei ka dei kajingdawa ka bala bon snem henrei ka balengo ka long ba ka sarkar kam shimlas ngap satya ya ka ni kajingdawa ka ba shonghok jongki pait ba no shong shnong ka Mausenram Community and Rural Development Block Hagri jingye shong kalan mungor lawan aimen siam lang da ki dukot bat ki noyalam jongka Hnyutrep National Youth Front jongka Mausenram kiseng samla kiseng Pyrthei bat ki rang ba shnong jongki shnong ba per ki bahab po ka Mausenram Community and Rural Development Block ki rang ba jongki samtali ki shnong ki badan hakathain opposhalong ki bakin thop na shnong nong umlong mauklot lengka nongse bat lu mau ba ringkat ke jingsen ran lang jong mintri ke hima melim uba BN Shanpru kilalet jurep ya ke jingshna ban yada ya ke telong haklau sang men opor shalong ban sam ya ke bam umdi shaki santali kishnong umintri BN Shanpru bat urang ba shnong jong shnong nongse uba thangkhiu ha jing kren bat kilat pathai Khubor ha ka shpotrik Nailar arjar apsau hadin baladap jurep ya katolong kila ong ba jing trai jong phase 1 ka long ka ba pinhon ya kirang ba shnong jong santli hishnong par kila pen pawru ka jing kermen ba wat ka phase 2 ru en sa pen trai kam no shen mentapat inya paish ki Khubor na Kylleng kari Haga meets ni thought ding ki nong shong shnong kari India ki la sakhi ya Jylla kai javelin throw haga Paris Olympics arjar apsau haga ba Neeraj Chopra ula job ya takma rupa naga ni ka limpong Jylla kai u Chopra u deru ubala job ya takma ksiar haga Commonwealth Games kabla long house nam arjar khatra haga Tokyo Olympics kabla long house nam arjar arpau but haga World Athletics Championship kabla long house nam arjar arplai Tek hakapor khar arbujish teng senya Neeraj Chopra ula job ya takma rupa hadin bulala ban kawang ya usum hak javelin throw hak jingjngai kaba prapu khandai point 100% mitar hak sien kaba ar hadin bula kumpakla hak sien kawang kaba nikong Wei usnar penyap breu ula yai saho Habareli district jongga Jylla Uttar Pradesh hadin bula penyap hadu khandai ngut ki Pyrthei hakin ki khatsau banai bala lejno Kini ki jing jia ki la pen su jeru ya ki pat ba no so shnong pat pen long ya ki jing up miet bat pikir bha ya ka let ka wan da ka je tri lang bat ki bor bulit ki lanot ki bala sha penyap ki de ki badan hapdeng kerta ka ba 100% bat 100% snem kerta ya kini ki lanot uni urunar ulaksi da ka sari ba ki phong na urendang ka ba kat ba ki dang tre halengkha Kumbahan rius pangut ki minder na kari Bangladesh kala sha khanglat ban rung sha India ha khapot jong kari India ha West Bengal ha ki Sipai Border Security Force hadin bekla pen scam bha yak jing pahara nadu ka sngi ba ka mentri rang ba do jong kari Bangladesh ka Sheikh Hasina kala hiar shuki bat phetno na la jong kari shari India Haka Hnyutrep mentau benai shisngi shaban thau ya sarkar ba shipor ha kari Bangladesh laki spangut ki mender na kari Bangladesh kila thmu ban rung jubor sha India bat kirpat ru ya ki Sipai BSF bakin sha ya ki ban rung shari India na marga jing ship tieng ya la jong ka jing im na ka jing ya snam ha kari Bangladesh Ka Supreme Court jong kari India ha ka Hnyutrep mentau benai kala takran ting ya unong bishar jong ka Punjab and Haryana High Court ubla wo nia ya ka hukum bala penmi da ka yeng bishar Supreme Court ha ka lai tarik ujemang ka bench jong ki sangut ki nong bishar bala kle da Chief Justice kari India u DY Chandrachud kala kan tho ya ka jingkren jong Judge Rajbir Sherawat ba ka dei ka bomla satya ban pedang Ushirawat ha ka hukum bala penmi ha ka khat Hnyutrep unaitung ula nia ya ka hukum bala penmi da ka ying bishar Supreme Court ha ka lai trek ujemang da ka ba airu ya ka jingkan tho ka ba penmong ya ki nong bishar jong ka ying bishar Supreme Court Ka Angami Students Union ka lakhot da ka jing pakhang shnong ka ba khlampot sngi ha barok ki jaka ba buhai shnong da ki jat ben reu Angami ka ban sedang nadu ka shiphotarik Nailar arjar apsau Ka jingshim ya kani ka rai ka long halor ka jingsha kta kti jong president ka ASU ha ki Sipai jong ka Assam Rifles Nagalyang jong ka Naga Students Federation ru kalami shakhmat ban pinrem jor ya kani ka jingjia wat ong ru bakan ai ka jing Krishan ka bapura ya ka jingya ki balakhot da ka Angami Students Union
Mentapat ini pai syaki Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Kari South Korea bat kari United States kin sa penlong biang ya ka jinga keren ha ka wat ka balai ha Washington ha ka tayo ka bansawan ban yakren sani ha ka bayadai bat ka jing penlut pensep na ka benta ka jingbo ya ka ketem sa jong ki arpu prahajar sanspa ngut ki shipai ka United States. Ya ka kenhun na kari United States lalam khmat da ka Linda Spech bat nagari South Korea lalam khmat da uli te wo. Nadu usnam khat khandai spa khandai phuai ka siol kala ai jing krishan pisa ban shna ya ki jaga sa jong ki shipai na kari US bat kum jo ru ban shna ya ki jaka hikai pentbet bat kiwe ki jingtai. President Jong kari Maldives Mohammed Mizu ulayaro ya ke sorkar India ka baju kloi bandon lang hasenda bat banyarap haki kep bakari ka don kam kerke ke belawan ra ru ya ke jinga dai ke bajan bha hapadang kini ki artli ki ri. Mohammed Mizu ulapan pau ya kani ha ke jinga lang balai shimentalang da menteri ke sorkar pedeng bapet ya ke Ministry of External Affairs Minister S.J. Shankar kabala long ha President's Office na kabenta ban IT ya ki tiar sam pada ki tiar penlang jabo sha ki arpo pratali ki daulan nong jong Maldives bala bay pisa da ka sorkar India lengba ka line of credit na ka Exim Bank of India. Ka jingdon jong ki doktor na ki weipat ki ri ha ka ri South Korea kala nang kio kat banang mi kisngi wala ki doktor ki badang don ha padang ke jing sha hikai pentbet ki la penlong ya ka jing ki halor ke jing pen kio jong ka sorkar ya ka medical school kota. Ka health ministry jong ka South Korea kala thmuru ban sha ya ki doktor ki bawa nabari ban trei hapo ka ni ri la don kam watla menshwa ki don kam ban de yo shwa ya ka license. Katkum ka data bala IT da ka Ministry of Health and Welfare sha representative Kim Mie jong ka party ka babat ya ulakam senshar ka People Power Party kala pentep ba ka jingdon jong ki doktor nabari kala kio sha ka sanspa saukun riungut nadu ubanai jalio kapla long arpho 0.5% na ki sauspa saunpho arngut ki badon hadu usnam arajar khatkhandai. President Jong ka North Korea Kim Jong Un ulashim smai ban wanra ya ki lanot ki blangat ha jing shlei sha ka nong ba puanggang ban yarap yaki da ka ba kintai ru ya ki jing turwa jing yarap ka bawan nabari. Kim daladihi ulalet jungo arsngi kinthi ya ka Uju country ka badan ha North Western Province Jong ka North Pyongyang. Ban ya kendo ya ki long yeng ki bashakta ha ka jing shlei ki bala sa menta ha ki ketem ri tingen bashipor la pentep pa Korean Central News Agency. Shusho Kim ulayathu bala bo ru ya ki emergency system banwanra ya ki khenna ki riutamen but ya ki shipai ki ba mensao na North Pyongyang jagang bat Ryanggang province sha Pyongyang ban ai bam ID bat ai jaga sa nakabenta lai banai tat hadu banda pendep ya ki jingtei thama ya ki yeng ki sem ki jongki. Hakitiyaw baladep ka South Korea's Red Cross, ka United Nations Children's Fund, ka Russia bat China ki terwa ban pha ya ki lat jingrap sha ka North Korea da ki marbam sha ki lanot ki katba na ka liang jong ka North Korea kala shusngap menti halor kini jing terwa ki bawan na bari. She's pangut kinong Palestine kila syak penyap hadian ke jingsiat namding jong ki shipai kari Israel ya kawe school ka bapenlong kum ke Jakari dengan shipor ha al daraj ka badan hajan kenong ba Gaza City. Kilanot ki baladu ya la jong ke jing im baken thop ya ki kenthei bat ki khenna lapen kan riak marmar sha al ali hospital ka badan ha Gaza. Kylleng sunya pom jong ka Israel ki lasiat da ki namding ya ka ni ka school kat bagi petwer ki dang penlong ya ka jingdwai. Ha ka wei pat ka liang ka Israel Defense Forces kala penti kena ba ki shipai ki lasiat da ki namding ya ka ni ka school bat kamru ba ka dai ka jaka bala buin penri ya ki letno Hamas. Ka sorkar Israel kala kentat ya ka jingterwa ban ya ka liang ya ki nong syara bor da ka ba pelat no ya unong lam ka Fatah Marwan Barghouti katkum ka jing terwa jong ki letno Hamas.
Ubar goti ula syakrai penrem da kabasyong along sansnem kenti hapatok jong kari Israel halor ka jing don keti ban penbethai bom laitali hijaka kabalam syaka jing yap jong ki sanwot kinong Israel. Unoyalam bahakli du jong ki sipai ka Iran ula ong baka Tehran kala pediang ban penihar keput ya ka jing syak penyap klep jong unoyalam kaseng letno Hamas u Ismail Hania. U Commander jong ka Quds Force jong ka Islamic Revolution Guards Corps ula penpau ya kani ha ka shithi ai khublei ya u Yahya Sinwar u bala syak thung kum unoyalam bathamai jong ka seng letno Hamas hadien ka jing syak penyap jong u Hania dangshen hakari Iran. Kuma saungut ki brio ki layap bat arp saungut ki wepat ki lamin sau hadien ba unam ding balasiat da ka Russian ulahab hakaway ke shopping mall ha Donetsk region. Layathu u President jong kari Ukraine u Vladimir Zelensky. Ka embassy jong kari India ha Japan kala kentu ya kinong India ki badan hapo kari Japan bakin bot ya ki jing maham bat ya ki jing betha bala penjari da ka sarkar Japan hadien ba ka meteorological agency jong kari Japan kala penmi ya ka jing maham bakala bandon ka jing ke jong ujumai ubajur ha kanu no por. Ka Japan Meteorological Agency kala penmi ya Khubor dirpor na du kasngi balay menta ka tayo hadien ba ka sarkar kala penlong ya ka disaster response meeting bat pharu ya ka jing maham sya barok kaway kari da ka bakentu ya kinong sosnong bakin long ki ba pen kre lepa na kinu jing Jylla shop mariang ki bala banja ha ka por ka bompoy perkhat. Kito kilong ki Khubor na kimat kublay.